ka jingkuble ye pi baro haga kerteng bathiang tam ga jong turai ban nong pen imbe ye jong Jesus Christ ka kubor step jong ga jing yu puson lang ba jong ni ga step ika bang akwa ban wanra na ka benta jong ilang baro kalong halor ka ni ga phang ka mang ai kerteng ki yo i ayu hayeng jong pi ya ka bala penchong nong rim na ka kitab baar jong gisem kalunong ka baar pheu kedkhat ka bakhat san ki kenten ki ong kumne bat ulaong kila yo i ayu hakayeng jong me te u hesse kaya ulayetho baro kat ki ba hakayeng jonga kila yo i omdon ka e hapedeng ki jingken show jonga bangam sem lepen i haki ki paralok bar ki paramen sem baro kani kadai ka jingitho khana kabajia chapang kani ka jingkeli ka ba unang yetho lepa Isaya uba im hakapor jong ka jingsen cha jong sem Hesekaya ulakeli kani ka jingkeli usem Hesekaya haden ka jingshim tino jong u bansen char kum usem jong ka Juda ha Jerusalem hakabas dang ulalong usem uba ublay usyam sngobha uni haba ushim tino kupa jong u ahas haka jingdap jong u arpusan snem karta ula penduk no ya kita kejaka mane belai tahu ki bajrong kemut kejaka mane belai tahu bad kita ki senrong baki kon Israel ki mane men baki dang don hari kulau baru ula pentamai ya kejing rakhe ya kanyam jong kejing lait ban ken mau ya kejing pelait kejong turai kejing ye tho khana na ka Bible ke tho bah kejing senchar jong sem Hesekaya ya ke hima Juda ha Jerusalem hakawai pat keri kata keri Babylon ke hima Assyria udon uwai pat unu usem ubakerteng usena kerib uni usem haba ulahir pateng naki sem ki bamenshwa ulanang pen kraw ya ki hima ga jong u rengkat pat ka bor ka burom ka ba udon ka wanro ka jing serong balong ba haba upej ya ke Jerusalem, ya ke burom, ya ke nam jong ke Jerusalem. Udah terang dik-dik. Ban hertma, ban shimlut, ban kene lut, ban ring merau lut, ya baro. Syababilon. Habaka jing la jong u, habaka kata ka bor bar ka burom jong u. Kalapen serong ya u. Ulapa ikinong lam ketien jong u. Sya Jerusalem, ban yatho. Hau Hesekaya ko Hesekaya hato pimut bau tau blei ba pipi mane ula ban pelai ya pi hangno pibo ye jingshan ya kat kini ki hima ki babon ki bangala job thma ngala penjot thiau ngala ring merau ye ki wat perkhat ba jong phiro kan lai kani ka jingkran jong kini ki nong lam ketin jong usena kherep kalapen khuslai shikade Yosem Hesekaya ubah ka jingsen char jong u ke hima Juda ha Jerusalem kalong ka basuk ka basain kumta ulay lumlang ye kirang ba lang do bat kum juro pan pensngau ye ni ka khubor shau Isaya bakin ye sahit kin ye duai hakmat jong ublay ba ublay isnei ban yarap ye ki ba ublay unom sha Yosem Senakherib un penjat ya ke Jerusalem sengau tanat ban pulih habal kila ya sahid apa kila ya duai ublay ula jubab leng bau Isaya leng bakini kitin ki baong ba dasisha nakabentau syakri jonga udabit nganom sya ban penjot ya ke Jerusalem nganom sya ban penle rain ya ke kerteng jonga habau Senakherib bat kakunhun sipai jong u kila don hasenda jong ke Jerusalem kila keri ke Jerusalem, kila share darah. Bakitmu ban hertamano ke Jerusalem. Reha kata kamet, shwa bakin hertama ke Jerusalem. Ublay kumbau lakular upa yu angel. Baru tau angel ulay syo yap. Jin hado shispa prapusan hajar. Shilak prapusan hajar ngut kisipai jong Senakherib. Hakashimit, kani ka jing yap. Kabashir kay jong kisipai jong Senakherib kumla Simon step habo Senakherib laki
yoi badap stang kimet yap sudah kani kala penting yu bat kani kala pen perkari yu peleng ublei uba Hezekiah umani ublei uba kahima Israel kamani udesisha ublei uba pela kumtau sim Sennacherib ulei no ndalo poi hayeng le yathu ka Bible baki bahayeng jong uhi kila penyap yu hadin kane suki imat le se ka jing bom ai buram ka jing bom ai nam jong sim Hezekiah yo blei uniu sim Hezekiah ulei yo pang bar habau ulei yo pang ula de ban yap andra ya sait biang baru bleu le ibit ban penjerong biang ya karta jong u sakat santeli kisnem hadin kane ya hima Babylon le simti do we pat usim uba kerteng uberodak baladan une habau tip ubna pang kata ka jing pela ka bau bleu le na ka benta kisipai jong ka Babylon ban penyejo ya jan ban penjam ya kata ka jing perkat jong Hezekiah habau tip ru bau Hezekiah la depang upha yakinong lam keten jong u sha u Hezekiah ban ra rengkat bat kijing ais ngau bha ya u Hezekiah bat habala rung kini kinong Babylon kinong lam keten jong u berodak baladan ke bau usim Hezekiah ulale de helor kan ni ka phang kum ka jing puson ka bangawan ra kiyo I ayu hayeng jong pi u Isaya u tip biang ba u blei u yo I ya ke ba u Hezekiah ulale bat leng bau Isaya u blei u wan ban keli ya u Hezekiah kan ni kam de ka jing keli lor ni kam de ka jing keli ban ba u Isaya u kwat tip henre ula tip lapa henre tang ban pen ken mau ba ke ka jing kwa ka jing angnut ka jong u blei ba u Hezekiah u de pan pen I syakinong Babylon u Hezekiah ang lapen I lut baro omdon ka ero ka ba syam lapen I hakini ginong wei lapen I ya ka rupa lapen I ya ka ksiar lapen I ya ka jing ubi lapen I ya ka ta ka umpnyang pa koridor lapen I ya ki yeng bo tiar thma lapen I ya kita ki jing kan show ban nga perkat ha ka por bau Hezekiah ujuba bi ka jing keli ya ka bau Isaya ula keli ki yo I ayu hayeng jome nga perkat kane ka de ka jing jubab jong ka jing sarong kane ka de ka jubab jong ka jing snow hangamei ya kata ka jing don jing em ki parolog bat ki paramen sim ki pakodor nga perkat ye kini kinong wei ki bawan na jingai ki dai ki bompat itu ya ublei ki dai bom ki bompat tip ya ublei hendak ki basu bena kendet kan search pang ublei ngangam artatin baka jubab ka ba ublei ukwa leng bau sim Hezekiah ka baneng kong kalong la de kini kinong wei ki bompat itip ki bompat itu ya ublei ka jubab ka baneng kong ka ba ublei ukwa yu Hezekiah ngam artatin kan long kani bak habakiwan kini kinong wei habakiwan kini kinong Babylon un pen I ya ka buram ka jong utrai ka ba lepen pau leng bau Hezekiah ka baneng kong ka met ka bala trany ka ba dei ban du no ka men sim ka ba dei ban pen ya khlat no blei udang isnei ban pensa ban penjalan biang ika sakat san pelikisnem ngam artatin hagajing syakani ka dei ban long ka sakhi yakini ki bom tip bom itho yo blei ba u Hezekiah udai ban pen I yaki om ya ka spa om ya ka ksiar om ya ka rupa bat ka baar ban pen ken mau yakini kinong wei yakini kinong Babylon baka jing thumu bas new jong kinong wei ban penjot ban hiar thma ya ka Jerusalem ublei ubanga syakri ublei ubangi syakri ula penyap ya shispa prapusan ngot kisipai kani ka de ka kamba kabala penting Yosim Sennacherib ngam artatin baka ne ka de ka jubab ka baki de banra so ubero dak baladan usim ka Babylon henry peuse usim Hezekiah upen I penban ya kata ka rupa kaksiar ka jingdon jingem ki jingbo tiar thma bat kum ta terter namar kata ka daw ngakwa ban wan ra akum ka jingi perkat kum ka jingi puson naka benta jong nga bat jong pi ki banget kinong bot ladawan ki wei ki briu ki banabar ki bam tip ki bam pat itu ya ujisu ya ka jing penim ya ka jing pelat ya ka jing yada la ki wan ki yeng ki sem ki jongi bal danga pen yesrem ya ka kamet jongi kum baong apostol Paul
ki met jong pi la ni ka met jong pi ka long ka yeng shong jong man sim ba khoi ka ni ka de ka yeng jong man sim ba khoi la ki wei kin pe ka ni ka met jong a la ki wei ki pe ya ka yeng ka sem jong a ka e mo kin yo i thrai hato ka spa ka peu ka jing ye chun ka jing ye bishni ka jing ye mai ka jing ye nya ka jing ye subas new ka jing ye le persha ka jing ye le meng bar ki bakum ta ter ki baka ka perthei ka terwa ka perthei ka ai bat ki ba shisen ka sngi kin sa ingdo no ne ki wei kin yo i ki nong wei ki bam patip i tho yo blei kin yo i ka jing bha briu ka jong jisu lang ba jong i kin yo i ka ta ka jing ye i ka ba khlem bo kan don ye ka ta ka jing ya map ka ba khlem don ka jing bo not kin yo i ka ta ka jing bha ye ka ta ka jing subun kin yo i ye ka ta ka jing bha kor ka jong jisu ye ka jing bha kor ka jong blei ban shon chap hangi ki be i ki jong u ki yo i ayu ka yeng jong pi ni ka long ka jing kali ka bangin ye kali kum ki banget kum ki nong bot ki jong jisu hato ka spa ka pheu ka banga ngas ngo ngade ban sngo meng ye ka ba on sa thang no si sin ka sngi hato ka nam ka burom ka kerdan ka jing don jing em ki jonga ka ba mi na ka ne ka jing kali ka ba isa ya ong yo hese ka ya hadeng ka ne ka juba bakat kini ki ba kini ki nong wei ki yo i si sin ka sngi on ra ye ki na ka ne kan ka ri jong i na ka Jerusalem namar kata ki para banget ki para mensem ki ba kordor ai bang ngin jam mi gani ka sngi da ka ne ka jing pusan da ka ne ka jing perkhat la da ki wei ki pe yang la ki wei ki pe ki yang ka sem jonga ai bakin yo i ka burom ko jong trai om ya ka burom jong ki jing le ka kti ki jonga ki ba nga yo diang tang na utrai namar ka tangam dei ban sngo sarong ngam dei ban sngo hangame drengan pen paw ye ka burom ka jong play la ki wan bakin pet batkin khmi kin jingo kin yo i ka ta ka burom ka bau play ula ben shet ka bau play ula pen kop ye ka yeng ka sem ye ka ni ka met ka balong ka jaka shong ka jong men sim ba khoi blen isne ban kerku ye ka ni ka jing yeslok na ka benta ka burom ka jong u amen tong ini duai kumni pas sesisen atrai ngis ngongo na kabenta kan ni kapor ka bakordor kan ni ka step ka bakordor ka mamem yarap banwan ra yangi sikani ka phang jong ka jing yeslok kum khon ubi e jong mi kum ka khon ka bi e jong mi abakiwe kin pe yang akum ka yeng jong umen sem bakhoi kum ka yeng ka sem a bakin de yo i ya kata ka buram ka jong mi bahaki ktien ki banga kren hakikam ki banga le haki jing trei ki banga trei kin pen pau ye ka buram ka jong mi om ye ka jing sarong om ye ka jing sngo meng om ye ka jing sngo hangame rei tang na ka benta ka buram ka jong mi abang inang ban pendon buram mi hang ta ka don ka jing suk habang inang ban pendon buram mi hang ta ka don ka jing singan ai na mar kata bangin yai lang bai ka ni ka sngi baro si sngi in bu haki jing jing berkat jong in ken mau baki eke bangi pen pau ke eke bangi pen i ke eke bangi ya tho si we kan long betang na ka benta ka buram ka jong mi to sngew ye ki jing khot kerpat ki jong i haki kerteng ka jong mi ji sungi duai amen